Ban ïasnoh kti lang bad ka pyrthei hi baroh kawei ha kaban rakhe ïa ka sngi ba kyrpang ba la tip kum ka World Suicide Prevention Day, kaba ju rakhe man la ka snem. Ka tnat u District Medical and Health Officer Nongpoh mynta ka sngi ka 10 tarik u Nailur ka la rakhe ïa kane ka sngi kyrpang halor ka mat pdeng Working Together to Prevent Suicide, ïa kaba la pynlong ha ka Science Hall ha Nongpoh. Ha kane ka program u Bah P Syiem uba dei u Additional Superintendent ki pulit ka District Ri Bhoi u la shim ïa ka bynta kum u kongsan. Ha kaba la ïadon lang ruh u Bah V S Nongbet, District School Education Officer, i Kong J Umdoh, District Social Welfare Officer, bad la pynïaid ïa ka program da u District Medical Health Officer ka District Ri Bhoi, Dr. M Mawrie. La sakhi ruh ïa ka jingshim bynta naduh ki nonghikai skul, ki nongtrei ASHA bad ki samla na Nongpoh bad ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah. U Dr. M Mawrie haba kren maitphang halor kane ka sngi ba la rakhe ka sngi ïada ïa ka jingbthah jubor ïa la ka jingim, u la ong ba ka long ban pynphriang ïa ka khubor halor ka jingdonkam ban rat dyngkhong noh shisyndon ïa kane ka jingbthah ïa ka jingim kaba ju jia bha ïa ki samla kiba 15 haduh 29 snem ka rta. Haba kren kum u kongsan, u Bah P Syiem u la ong ba donkam ban ai ka jingïaroh ïa ka tnat DMHO kaba la lah ban rakhe ïa kane ka sngi kaba kyrpang, ha kaba la lah ban ïatai sani halor ka jingnang kiew hapdeng ki briew kiba bthah jubor ïa la ka jingim, ha kaba man la ka 40 second la ju ïoh khubor ba don uwei ne kawei ka briew ba ju bthah jubor ïa la ka jingim, kaba ju jia tang namar ka jinglyngkot ka jingmut jingpyrkhat, ka jingshem jynjar ha ïing ha sem bad kiwei kiwei ki daw. U la ong ba kane ka jingbthah jingim kam dei kaba jia tang ïa kito kiba duk ne kiba rit kyrdan, hynrei ka jia wat ïa ki riewpaw khmat ne ki briew kiba heh kyrdan. Ka District Ri Bhoi ka dei ka district kaba rit ha ka jylla bad kaba duna bha ki nongshong shnong, bad ha ka snem 2019 ka jingdon kiba bthah jubor ïa la ka jingim ka la kot haduh 27 ngut, bad ha ka snem 2020 pat kumba 20 ngut. Kumta ka long shisha kaba donkam kyrkieh kumno ban wad ki lad ki lynti ban ïada bad ban rat dyngkhong noh ïa kane ka jingmlien ban bthah ïa la ka jingim, la ong u Bah P Syiem. U la kyntu jur ïa baroh ki tnat treikam sorkar kiba kynthup naduh ka tnat pulit, ka tnat social welfare, ka tnat pule puthi, ka tnat ka koit ka khiah ban ïasnoh kti lang ban ïatrei lang bad ki samla jong ki shnong bapher bapher, ki rangbah shnong bad ki riew paidbah, ban ai jinghikai kumno ban ïakhun ïa ka jinglong lyngkot jingmut jingpyrkhat bad ban shim ïa ki lad ki lynti ban rat dyngkhong ïa kum kane ka jingjia kaba sngewsih. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka extempore speech halor kane ka mat pdeng, ha kaba u samla Ricky Star Rani u la wan ha ka kyrdan ba nyngkong, ka Tripti H Maring ka la wan ha ka kyrdan ba ar, bad i Kong Merciful Khonglah iba dei i nongtrei ASHA i la wan ha ka kyrdan ba lai. Bun ki commit suicide lane ki pynïap ïa noh ïa lade. Namar ba ki don hapdeng jong ka jingeh kaba ym shym lap shuh ka lad ka lynti, lane kumba ong ki Khasi, ka ktien Khasi kaba la ong ba ynda la poi ha kata ka jingdum dngiem, kata ka mut ka jingdum kaba ka la poi ha ka kudlat. Don ruh kiba thasi ïa lade namar ba ka fail ka jingïeit bad kiba ïeit, kiwei pat namar ba ki hap hapoh ka depression. Hynrei bun na kine hi kynlat ba kiba bun kiba pynkut noh ïa la ka jong ka jingim ki dei kito kiba don ka jingpang. Ka jingpang ym na kano kano, hynrei kiba shah teh mraw ha kine ki jingdih jingbam kiba sniew, kum ka kiad, kum ki drugs bad kiwei kiwei pat. Kumba la ong ba ka motto mynta ka sngi ka dei ba ngin ïatrei lang ban ïada ïa kane ka jingpynïap na lade ïa lade. Bun sien ngi jynthut.